Kani kadai ke Batesi TV. Refresh with Rupa Premium. Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Kylleng, kalaway jong ka jingle jingwan kadon hangni. Sungau tu ya kabor jong ka boarding but ka Aether electric scooty. Let's ka Quincy Motors demtring Kylleng but pinyas no yaladi hakalashai ka ba kamstart kamshai. Kubli pi baro ipya subhai pi Sheikh Khubor hakimat kimat. Nikong ni shab nya pa Sheikh Khubor kalang ki benta jong ka Jylla. Usumbut menturang ba ka Jylla uba prestun tensong. Ula kular ba unsa penyo da ka surok ka ba penyeso syakat zakale nyam syat sajer karat nongpo ka badan ha ulum burto. Uba prestun tensong uba khmi ru ya katrat PWD roads ka sorka Jylla. Ula penbena ya kani ha bakran kum ukong san ha ka jingpli pat ba ya kata masa syat sajer jong karat nongpo. Ha ka bala sakilang dau MLA jong ka nongpo konstituensi uba Middle Bonds im ubala long kum usumbut kongsan kiwe ki kendram kilendan ki nong yalam shnong ki ba kuntup ru yeki kon ki hajar jong karat umentri ka soka Jylla baru MLA jong ka penthor umkra konstituensi uba AL hek ula play pat ba ya ka first futsal knockout tournament bala pelong da ka William Carey University Haji Turf nong mesong ya kini ka lumpong ya lekai ka bala play pat ba ha kini ka sngi an penkut ha ka khat khandai tri uya yong arza pusan Kidan hadu live artli ki kenhun ki balai shimenta ki ba kenthum ar kenhun na ka William Carey University ki nong sang school ki badan hapok ka shatri jong ka Meghalaya School Welfare Development Association Central Body kila rai ban sa ajing tho shaka sorka Jylla bakan penbai rinti ye ki school khamtam ka policy ya ka bala sedang ban le sorjamen ling ba ka CRC President jong ka association uba HM Marbanyang uloong ba ka mat ya keren ha ka jingalang kalong ba ka sarkar kan bu renti ya ki school na du pre-primary hadu higher secondary bat ban pendunaru ya ka jingbu kerdan ya ki school bat ba ka sarkar kan ithu no ya ki school bala seng da ki missionary la ni ki NGO kum ki non government institution Ka office jong ka deputy commissioner ke East Khasi Hills district kalalum ya ki nong mi khmat jong ki shnong ma pher ki bahab hapo ka sunjuk ki nong sanshar shnong par ken banya theria tai sani halo ka jingterwa ban bu ya ka jaka thenyun ha ulum solat ubadon ha ka shnong nong hali ka DC ka kong RM kurba kalai thu ba ha ka jingalang la batha yaki officer nakatanat urban ban na ka office jong ka Meghalaya Pollution Control Board bakin leit penshai thik pathik ha ka bayade bat ka project manshna ya ka jaka thenyun ha ka shnong nong hali bat ha ka joka por kala pentip ru bakala ai por shibenai yeki shnong ma pher ki ba shakta na ka project ban shna jaka thenyun bakin ya selok paramaki shwaban pelongpat ya ka jing pensngau pat ba Ka Mrs. N. Hillstani Tots Eastville Secondary School kala sedang ya ka annual school meet jongka nado ka Tarik Lber aza apusan. But hakani ka annual school sports meet kindon South Liki House kata ka House Serenity, hakarong Blue ka House Discovery, hakarong Sao ka House Harmony, hakarong Jirngam, but ka House Unity, hakarong STEM. Hakani ka Inter House ya ka March Pass la job da ka House Harmony, hakarong Jirngam. Kaseng New Tribute Council Meriau Circle hapok ka jingalam jong organizing secretary uba Abor Marbanyang. Kala lejurip ya ka jingpentre ya ka surok Meriau nong hadin bakalayo jingtip bakidon ki bar Jylla ki bawan menteri ya ka ni ka surong. Kilalab ba kinong tre ya ka ni ka surok ki desisha ki bar Jylla bar ka bak hampin skau kendit ya ka seng HYC. Kadai namar ba u contractor uwan ra ru da ki kenthai bar Jylla menteri ya ka ni ka surong. Uba abor uloong ba haduk kat no ka jingpo do jong ki khasi ban hab ban wanra sendon da ki kenthei bar Jylla bantre ya kini ki chatkam tang hadin khendet kenta ba ka seng Khasi Students Union Mairang Circle klalait ban ajing tho shaka deputy commissioner jong ka Eastern West Khasi district bandawa ba dei ban pin pat ba ya ka kerteng jong vice chairman but iki non official DSC member jong ka district selection committee jong ka Eastern West Hakapor janmit ka office jong ka DC kalawa ha notice board ya ka thop kerteng jong ki nongkit kam barkit khot jong ka DSC haka shiteng senya jong ka arpu Tarik Lber aza pusan kaladon ka jingja accident ha surok ba ha soyong bypass haka ba ka wei ka kali iyon ka badon ya registration number ML not san J nyau iwe hindu kandai kala thung baji sha surut surong kani ka kali ka de ka bawan na mairang ban let sha shlong
Kedor bar mang tengka kabalai sngi jong ka Giant Hills Autonomous District Council. Kala ajing menjur ya ka mang tengka kabaduna khatway point life ar klur tengka. Hakani kedor bar lawan ru ya ka report jong ka Comptroller and Auditor General of India na ka bentau snem arhazak hatlai arjak hatsau arjak hatsan arjak hatsan arjak hatriu but arjak hatriu arjak hatnyau bala pensngau da UCM uma thom borshiban. Lat hauru ya ka Public Accounts Committee Hakabala thong ya unong alam kaliang persya UAA Shulai ba unong kum chairman jong ka committee harengkat kit khot ba kenthum ya ba moonlight parian madan rembai bat mi ning kok sutenga UMLA na North Shillong constituency ula sha suspend license haka party jong ka Voice of the People Party karkong ga shithi suspend bala soy kerteng da vice president jong ka VPP Dr. Kara H Shen ya ka bala pha shoba Lber la pentip bala panjing shai na haka shitrik Lber aza pusan halo ki kamyale persya jong ya ka party kumta hadin bala bishar benia ya ki jubab ki ba uba Lber ula penshai ka penipen ban ba ukop bat uyada jubor yaladi bat kamshim ladan la kanu ka jingpen pau jong ba ubabe ya kini ka jingle jong kumta ka party kamhun bat kampediang ya ka jubab jong bat kat kum ka article 3 jong ka clause 5 jong ka constitution jong ka Voice of the People's Party la rai ban suspend no yu license kini gilang Khubor na kelengki benta jong kari ya ka met jong ka mekha ka officer batrai bat ka intelligence bureau ka bala apsas nam kata hakirala lalap hajan kalentiral hakaba ki pulin ki suba ba ka de ka jing penyap ya la de wat la ka jing ta oket kadang ya shakman ukpa jong ka lo penpau ba ka don ka jing dei bat uwe para bay trelang kalapha ya ka babun na katulap ka jong ka ka bala pelong ya ka ban shem jing ha ka jing sngo bat ha ka pisa ka tengka Mukhtar Abbas Nawib jong ka Bharatiya Janata Party ula ther ya Rahul Gandhi halo ka jingkhot ya ka BJP RSS kum ka kamkai haba yanu jor bat ka jing khun jong ka Congress persha ki phareng da ka bakno baula sakut hakasan hima sima shiyeng ula kantho ru yau Asaudin OIC ukli jong ka AIMIM nani ka All India Council for Unity of Muslims halo ka jinga ki persha ya ka waf bill da ka bakno ba ka penmi ya ka jinga kan an hapre gi jaj ben riu bat ka penslur ya ka jingkwa mentoy arngut ki samla puli National Eligibility Cum Entrance Test Tamil Nadu ka darshini bat ka indhu klabathat yala ka jong ka jingim tangna ka daw ka jing ha ka examen ka bapen pau ya ka jing songkhia ka bala nangjur halo ka jing jong ki samla puli ka sarkar Tamil Nadu kadang ya beteng ban persya ya ka nit da ka bakadau ya ka jingta jong ka ya ki samla puli ki baduk ban penbor ban pelan ya ki examen ki pulit jong ka Coimbatore kila lap ya ka jaka khai drugs ka bahe ha ka ba kila kem hendremut ki brio kuntup yo khun jong sub inspector bat kila kurup ki drugs thak ki pisa ki tingka ki kali bat ki we hakawai pa kamukadma la kem ya arngut ki we pat ki million hakikam sneu kum ka jingle be ijat bat khai tu la kurup shispa RKG ukanja bat ki we ki jingdi penbuat kabala pelong ya ka jing penjari ka bajur ha ka Jylla barok ka we halor ka jing khai drugs Umenterang ba Karnataka Siddharamaya la kuntu yang menterang ba du keri India Narendra Modi ban penbena ya ka samadhi jong ka Rani Chennamma ha Belagavi kum ka monument of national importance ban buram ya ka pateng jong ka ban penek pensa ya ka ni ka jaka ka bapauna ula banjur ya ka dor jong ka culture bat ka jingla jong ka ban kentiu ya ka kam jungo kai Pyrthei bat ban hikai ya ki pateng ki banwan Kala air kriat ha North India kalawan ra ya ka jinghiar jong ka jingshit ha Kylleng ka Rajasthan ha ka ba bun kinong ba kila yoi ya ka jinghiar hadu nyau degree centigrade Henry la kamilanti ba ka jingshit kan kiubyang nadu ka shi bat Tarik jong risau kat ba kanang kala kalenti jong kal air ha ka ba kidan kijaka kibala ban poi ka south degree centigrade hadu ka san bat Tarik jong risau Menteri Kampok yin jong ka sarkar pedeng Amit Shah la ya ro ikibor pahara kibalala ban lap ya khandungut ki mois hasorba sukma jong ka Chhattisgarh bat ka bakhot ru ya kani ka sinjam ka bakausan ban pinkut no ya ka naxalism house nam arza punriu kani kani benta jong ka jingkhandra ka bajurba ha kani ka thal ha ka ba sab khandaingut ki mois kila sha penyap tang hobnai risau Muhammad Shariful Islam Shahzan ubala syakno baula dung dakatari yau Saif Ali Khan hakapor ba thumu baluti ulam mudu jamin dakabakam ba umdan pom bat ba ka mukadma persyayu kadai ka balashna thong
La keno bola rung tu haka yeng Joseph Habandra hau benai jemang. Haka bau la penmesau yau aktor kat bau dang persang ban luti ya kani ka yeng. Ka boarding ka bala penmi na kamariang jong ke India ka don palat. Arpway lak megawatt haka bakal air bat kasngi kilong ki bakong san bat south li ki Jylla ki bat palat san 4% na kani ka boarding. Nadu usnam aza khatsan hadu usnam arza apusau. Kajing penmi bat kajing penankam ya ka boarding kala penmi bala penmi da kamariang kala kiusten. Rengkat ka jing penbha ya ka jing trekam bat ka jing penduna ya ka jing du ke boarding. Ka Central Bureau of Investigation kadang jurip benia ya ki jing pemyahap hapren ka jing tokit bat ka kaipot. Hadin ka jing tokit ya ka mukadma arjikar halo ka jing le be ijat penyap beriau da ka basuba bakala bandon ka jing lusia bat ka jing penkala ya ki sakhi. Katu kat ni ka jing mensau la wengno ha ka jing pet benia kabala penmi ya ka jing sokhya shapang ka jing penken ya ki protokol bat ka jing temu ka basalnden. Nyok wengot ki samla puli MBA na Kerala University la batha bakin mi biang na ka benta ka examen ka bakla da bantho hadien ba we unong hikai uladu ya ki slaju bab jongki. Kani ka jingja kala penmi ya ka jing bitar ha ka baki samla puli kila dawa ya ka hong. Bat ki riu shampang kin a jing mut ban a ya ki marks ki ba pedeng kat kum ka jingla jongki ha ka por balalit no. Menteri Kampung yang jangka sorka pedeng Amit Shah ulas sedang ya ka jingnet jengok ka ba arsengi sha Bihar na ka benta ban thawbuj na ka benta ka election sha ka yeng dorbar thaw anjong snam arja pusan da ka batmu ban yo ya ka jing job jangka BJP haki arspa absent li ki jaka. Kani ka jingnet jong u ka kentup ya ka jingalang bat ki kli du jangka seng hapatna bat ka jingalang ka bahe hak jaka baklan jongka RGD kumha Gopalganj bat la sedang menyalap election jongka BJP. Kini pa kilong ki Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei. Tang shisngi ka jingknyu jumai bajur ha Myanmar mentaka skiru kala donbiang ka jingknyu jumai ubasan point iwe magnitude. Kini ka jingknyu jumai ka di hanong ba nyapi daw kala ja hakapor lai duna AA. Henry ampat shimla yo jingtip ka batikana la ka don ne em ka jingjulor. Kasar ka Myanmar kalapan menada ka national emergency namar bagi kunhun yaram haduk menta kidang bunkam menyaram ikibriu ki basyam lanon. Henry wot kibriu kala mensau ha ka jingbam thai bom uriu khendu hajan office jong ka Balochistan National Party ha Pakistan. Ka BNP kala keno ba kani ka di ka jing le ban penting pensmi ya kani ka party ka bayaki persya ya ka sarkar Pakistan. Arspa san pongut ki khot jong ka BNP kila syakem hakapor baki pelong rally man persya ya ka jing syakem kinong yalam baki khot jong ka Baloch yak jeti committee na pedeng ki hindungut ki ba mensau arngut ki dan hapedeng ka jing stam ka bajur bat haduk menta kampat shemadan kenu ka kenhun ka bakam ya kani ka jing pamthai bom. Ka jing yalam election na ka benta ka election banjit menteri rang ba du ha Australia kala sedang menta ka sngi. Henry tang Maria sedang baru arngut ki kertong kila syap penthut hakipat ba kat ba kidang temu men pelong ya ka jingalap election ha Queensland. U menteri rong ba adu mementa na ka seng Lber Party u Anthony Albanese kumjuru u nongalam kaliang persya u Peter Dutton u ban aireng ha ka ni ka election kila syap penthut bat kila hab ban sange no hakibabun ki cakya. Kijing persya jingi pat ba kadina marba kim kwa shu bandang penmi thamai biang yi kam nuclear ni gas ha Australia. Kalami kajing ki ka bajur ha Nepal namar kajing yap jong nongnum Khubor jong ka avenues u Suresh Rajak ha ka bala keno baula sha thang im ha ka por badang pelong jing ki briu ki ba kershan ya ka ying sim ka bala long ha tinkuni jong ka nong ba Kathmandu. Kinongnum Khubor jong kari Nepal kila lumlang krui ban penpau ya ka jing persya jong ki halo kani ka jing yam jong upara nongnum Khubor khamtam ka jing sha berngem kinong thok Khubor ni kinongnum Khubor ha ki brio ki ba pelong jing ki. Ke Israel kala ther namding ha Beirut ka badai ka nong ba jong ka Lebanon ba kani ka di ka sien ka beningkong ba ka Israel kan ther namding nadu ba kala soy ya ka soskular sange yasian. Kishipai Israel kala kam bakla ther namding ha ka building ka ba pendan kam ka Hezbollah. Haduk menta 4 yoklum ya ka jingtip ka batikna haduk katnu ka jingjulor. Shwaya kani ke Israel kala batha ya barok kiru pat ba baki de ben mi no na kani ka jaka bat bun kinong shoshnong ru kala mi lun. Tikitu kilong ki Khubor hakimat kimat mentasni. Kublai.